Ka jingpule na kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh 6, 14 haduh 22. Nga u Ïoannis nga la ïohsngew ïa U Trai ba u ong ha nga, ha u angel jong ka balang ha Sardis, to thoh, ki ktien jong uta uba bat ïa ki hynñiew mynsiem jong U Blei bad ki hynñiew khlur. Nga tip ïa ki kam jong phi, phi don ka nam ba phi dang im, phewse phi la ïap. To khie joit, bad to pynkhlaiñ ïa kata kaba dang sah, bad kaba don ha tmier ka jingïap. Naba ngam shym la shem ba ki kam jong phi ki long kiba janai ha khmat U Blei jong nga. To kynmaw kyndiang ïa kata kaba phi la pdiang, bad ïa kaba phi la ïohsngew. To bat ïa kata, bad to kylla kaba mut. Lada phim peit ngor, ngan wan kum u nongtuh, bad phin ym tip ïa ka por ha kaba ngan wan sha phi. Pynban phi dang don kata katto katne ki kyrteng ha Sardis, ki briew ki bym shym la pyntngit ïa la ki jaiñkup, bad kine kin ïaid lang bad nga ha ki jaiñkup ba lieh, namar ki long kiba bit dor. Ïa uba jop yn sa pynkup kum ma ki da ki jaiñkup ba lieh, bad ngan ym pyndam ïa ka kyrteng jong u na ka kitab jong ka jingim. Ngan phla ïa ka kyrteng jong u ha khmat U Kpa jong nga bad ha khmat ki angel jong u. Jar uba don ka shkor to un sngap ïa kaba U Mynsiem u ong ha ka balang. Bad ha u angel jong ka balang ha Laodisi, to thoh, ki ktien jong u Amen, u sakhi ba lah ban shaniah bad uba shisha, u tynrai jong ka jingthaw U Blei. Nga tip ïa ki kam jong phi, phi long uba khriat lymne uba khluit. Ba phin jin da long uba khriat lane uba khluit, te namar ba phi la shu long blem blem, khlem khriat lane khluit, nga prie noh ïa phi na ka shyntur jong nga. Naba phi ong, nga long uba riewspah, nga la manbha, bad ngam donkam ei ei shuh. Phi khlem sngewthuh satia ba phi long uba raitong, uba ïeit sangsot, uba duk, uba matlah bad uba lyngkhuid. Namar kata nga ai buit ïa phi ban thied na nga ïa ka ksiar ba la phrang ha ka ding, khnang ba phin riewspah, bad ïa ki jaiñkup ba lieh ban tap ïa phi, bad ban da ïa ka jinglehrain ka jinglyngkhuid jong phi na kaba paw shabar, bad ïa ka jingsleh ban pynkylla ïa ki khmat jong phi ba phin dup ïohi. Ïa kito kiba nga ïeit nga mai bad nga sympat. Kumta to shitrhem bad to kylla kaba mut. Ha khmih, nga ïeng ha jingkhang bad nga tied. Lada uno uno u ïohsngew ïa ka sur jong nga bad u plie ïa ka jingkhang, ngan rung sha u bad ngan shong bam lem bad u, bad ma u pat lem bad nga. Ïa uta uba jop ngan ai ha u ban shong lang bad nga ha ka khet jong nga, kumba nga hi nga la jop bad nga la ïoh shong bad U Kpa jong nga ha ka khet jong u. Jar uba don ka shkor to un sngap ïa kaba U Mynsiem u ong ha ki balang. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ha kata ka por u Jisu u la rung ha Jerikho bad u la ïaid lyngba ka shnong. La don hangta uwei u briew ba kyrteng u Sakhaius. U la long u nonglum khajna rangbah bad uba riewspah. U la pyrshang ban ïohi uno u dei u Jisu, hynrei um shym lah, namar ba bun briew, Bad ma u pat u long ba lyngkot rynïeng. Kumta u la mareh shakhmat bad u la kiew halor u dieng sycamore ban ïohi ïa u. Namar ba u dei ïaid nangta, haba U Jisu u la poi ha kata ka jaka, u la khmied bad u la ong ha u, Ko Sakhaius, hiar kloi, namar nga dei ban sah ha ïing jong phi mynta ka miet, mynta ka sngi. U Sakhaius u la hiar pynkloi bad u la pdiang ïa u da ka jingkmen kaba khraw. Bad haba ki paidbah ki la ïohi ïa kata, ki la sdang ïathnum, Une u briew u leit ban sah sngewbha ha ïing jong u nongpop. Te u Sakhaius u la ïeng bad u la ong ha U Trai, Ha khmih, ko Trai, ngan ai shiteng na ka spah jong nga ha ki baduk, bad lada nga la klop ei ei ïano ïano, ngan siew pat saw shah. U Jisu u la ong ha u, Mynta ka sngi ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing, naba une u briew ruh u long u khun jong u Abraham. Naba u Khun u briew u la wan ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah. Ka Gospel jong U Trai.